Usamla Ajit Makri, Presiden Bersabe no nakaseng HNM Riboy District, ringkat bahkan ho mentah kesengi, kila ami syahmat bantah madan ya kajing liat dan borjong Presiden barang ba kaseng, uba alam perang karbani, bat pensyai pat ba bakam de kajing be jong kaseng, hendai kum unang ilam Riboy, kila ada berai lupa ringkat kisakal bagi unit, badan Riboy District ban mi no nakaseng. Haba krench kila patai kubor, usamla Ajit Makri, Presiden barim ke HNM Riboy District, ula ong bakada kajing mi no jong kina kaseng HNM kadai namar bakim dan su kajing syania hau nang ilang barang ba kaseng kumbal apa perthai bakal adan ka video jong present bala sak preng bola let ban kersanya ka we kaseng san perthai ka jela bat kum kinang ilam kim kwa ba kaseng kan syakan hakipat ba bakade ka political agent jong no Nagaliang jonga u presiden barim jongka HNM Riboy District hagane kapor umdei bangawan ban pensyai lane ban pen isya ka partai ba ya kata ka jingle jongka central body Henry gade hi garai jong baro ki circle bat ki unit ki badan napo ka Riboy District hagini ki prasnem kumnong yalam haga jing LNT jonga ngala pej lakmi eki teka nongrim hi gaban ingkong kalong ba ka jingi jongi nagaliang kas ka nagane ka seng gade hi namar ba kum kinong yalam ki badan ya ka jing ki kli nam ta ka jai benru ngimdon shu ka jing shania ya unong yalam barang ba jong ne ka seng ka dau hi kalong ka penlong yangi ban rai rang ba kadai namar ba haga jing ya shong ya thir jongi hapo ka jing yalam jong u general secretary ubade general secretary sengkmi haga jing kran jongi ngilaya le ban persupu ya presiden barang ba udai ban shim ya kata ka benta humu barit lada udai presiden nang baru teng kum kinong yalam ngihap hi ban long ki basurit henry ue ban priang tengam kwa ban batai na ka e ka dau ba le ya kata Henry Pilatip bah kita kisi balalej no idon ki kita ki video ki ba ula kershan ya kata ka political party te kum ginong yalam ngim kwa bagane ka seng kan syakren anda ka baong bagade ka political agent jongno te kum ginong yalam hingim ngim so ngan ru ban mi syakmat ban shim ya ki isu jai ban reu namar ba ki babun hi kim kershan su ya gane ka seng dena kata ka daw ngi larai rang ba ngin mi no kata ka de kanong rim ka baningkong kanong rim ka baar kalong ka jingmi jongi laj no tang kanong po circle hapo Riboy District baro ki unit kiba ngalalum lang hagini ki prasnem jingyal inti jonga barka circle kiba ngi kentup hadu khat khandai teli khalwei teli ki circle hapo ki circle ngi namyo ya ki unit ngilaya rai ban yami rang bano kadau kalong namar ba hagani ka seng ngimla ban pau ya ki shisha nga gumunong yalam na po Riboy hadin balayu i gitu ki kenrem kenram hapo ka sisi nga ha ka jingkhot sisi nga lalit ban nga pensngeu ba kadai ban longkum kata galenti ba phidei ban song thait no sipor namar ba ka jai nriu ga dan kam ya ka jinshania kumba ka shania ha ki por baladep ya ka ichnam henrei ba te unong yalam umtre ban pendam ya lade nena kata kadau nga larai ba rengkat bat baro ki circle ki unit ngilaong ba em kalabiang yangi namar ba hagane ka seng umla ban kernya ka jing shisha dena kata kadau ba kami ke kubor menin ka boong ba labe seng ya kinong yalam jong ka HNM Riboy District ngakwa ban keren bat ban jubab halor kata ki bentah umdei ba be seng yangi ki labu kumbala ban rap unong yalam bah khamat yangi labu artli ki option kawi ka option kalong bang intap 8 miau ya ka jingle jong te presiden rang ba da ka bau kersan bat long u political party jong kano ka seng sai partai ngim ko banjar kerteng kabar kalong ba ladang ngim kersan ladang ngim tap ek miau ya kete jingle jungu yang yun sabe dena kata kadau hadin ke jingrai jungi baro ngalakhot ya ka isi po boy ngiong ba dangla yangi banjit ya kelenti ban sabe ban ya ka ba syakren jamdau ban ya ka ba syakren beng ban ya ka ba ngi le engkong sing kmat ya ka jai benreu jongka dong ba ka thai Riboy jungi dena kata kadau ngi larai rang ba baong ba ngin mi no nagane ka seng te haga sakawai bagi benin ki crunch hanga constitution jongka HNM nganong ipi baro ki pajba ki bayo skeu yeng ni ki khobor nagaleng jongi haga HNM kamdon constitution lada jin baladon ke constitutions pilai iu nong yalam hakat kini ki snem mentala kan riu teli ki snem ka HNM kaya nanti pilai iu nong yalam ubastat bah hapo HNM subun bagi nong yalam ki bastat henry namar ba constitution hapo HNM kamdon constitution utu bakran menin assistant secretary sotun ngodu uruan sotun wong ba labe seng yo presiden juga HNM lembag constitution ka constitution iu pitip mapi ngalatre hapo HNM prasnem ngalalong senior ngampadio ya kata constitution ban pulih hapo HNM ka constitution lada kran ya ka constitution wat utu bakran menin sepang ka constitution 4 long babit
wan hapo kaseng usyabe na kaseng ulit banjoin bakawai pa kaseng bat kum general secretary seng kami hadin arbanai resign dalade resign wan hapo H&M uyo banlong assistant secretary jong kaseng kami hangno kadon ka constitution ayo mudur mapi sakawai ka constitution menin labe seng yo presiden bat min la bantung yo presiden jong riboy Shano ka constitution kadon lada kadon constitution shano kata ka jing suspend yo presiden ni dawa ban suspend yo presiden haka H&M sangkmi jing shisha namar ka jing le bakla jungu hanra ya kata constitution la sha bod bod kapakungsan higalong hapo H&M kamdon ke constitution ko kipat badon sekeleng sodong ngako pen petip ngala tri po H&M ngala don po kaying ngatip kamdon constitution hanra la shu pen paria pen thobria ra bong ba katkum ke constitution kamdon constitution hapo H&M jasagawai galong ba menin ki ong kumne nga ko munong ilam na pori boy nga sedang ban ngakwa ban penjot pan praya kajinya teli hapo kaying kasem daga basayangan jubab mano na pedeng jongi ki bakwa bandan hapo kaying kasem kabala sedang ban pra kabala sedang ban jot Henry hapshu tap ek miau jubor mano na pedeng jongi bakwa bandan ngakwa ban keli ya ki samla ki bakwa ban panyeso bat kaseng H&M nganong yepi kaseng H&M gadai ka wei na kiseng kiba kendum kenram bah nagadau tang shimet umdei nagadau jong kibabun nagadau tang shimet laong ruba ngikwa ban perawat ya kaing kasem ke badan hapo central body ru ya kasi isi umdei tang pori boy district ngakran daga basay nga kumunong yalam ladang ayu i bakaseng kayat bakla barok kawai kaseng ngamkren ya kari boy ngamkren ya ka west ngamkren ya ka east barok kawai hapo jing yalam jong presiden lamprang karbani lada kaseng kale bakla ngamban seban pen praya kaying namar ba ngapan praya kaying namar ba ngam kwa baka jaj benriu kan yap ngakwa baka jaj benriu kan im ne na kata kata ngamban seban pen praya kaying ga banga ngasyo amar ngam kwa baki kibabun kibabut yanga kile syong ha kata kaying ga bala upaya jong kata kaying ula jan khen karno yang akan long sosat ladangan knyot ngan knin ya ki kun ki ti ki badon kum ki kun ki ti mo ki babut keleng sodong yanga bakin lej ha kata kaying ga bala jan pra ngam kwa bakin yap tasagawai haga seng H&M shubun ki ba haga ji shangi kwa ban pan bha pan miat ya ka ngimdon personal ya ka seng kadai ka seng ga ba ngilarung kadai ka seng ga ba ngilalong do long snam haka haga ji shang ngimdon ka jingkut ba ka seng kadai tang namar bangi kwa ban penbek ba nginya penbek ha kata gadur ba ong ba ka seng sa shisin kan yo jingshon ya nakipaj ba henry te tang namar bangi kren ya kita ki banta yang ngilaweng no na ka seng te na kata kata ong ipi ku menne kabhayangi bangin syaweng ban ya ka bangin syakren jamdau haga jaj benriu ban ya ka bangin tap ek miau ya ka jingle jong presiden nomba khuble shibun na kaleng jongi kane ka jingmi jongi na po boy kamdei bangi kwa ban peni se ka perthai ba ngilong kita kinong yalam ge ba ik ya ka jaj benriu henry pinsa sakhi ba ka jingshnya kamdon chu apo ga chinam bendadon ka jingshnya ni baru ngila teli telai mentah nrai mentah hadin jungi pinsa iba ka west kan sa ino ka eastern west kan sa ino ki circle hapo po khapsor kuntup ya ka panursla riwar mingi bata ka napo maulai kini ki circle baru kiba shisha kiba tri shisha po kaseng kumki resort ba jong kaseng kin sa ino hadin jong ka jingino ya ki jong gine ki khot ya kaseng kan sa hiar asut ngi somsen ei ban yu i ba kaseng kan sa hiar hendai ngile kumno namar ba ka deitang naga jingbam pudiang unong yalam barang ba tagamut ba kabha ba ngihab ban ino bat haga ba yedi bat kumbala don bakali ba shano pitmu ba makri ngi sapai kapor kadang balai nam ta jongi ladang idon haga seng ru ngi sekri jai benriu ladang idon haga seng ru ngi sekri jai benriu kumu presiden jongka Molukung Circle naduk ba lawan ban penskam yang aku mu presiden jong ka Molukung Circle leng ba kabor jong ki nong yalam ki ba naduk ka central body kilawan ban penskam yang aku mu nong yalam jong ka Molukung Circle tekat aduk kene kapor ka ba ngapenlaj ya kene ka kubor ba nakaliang ka jonga aku mu presiden jong ka Molukung Circle naduk ba ngalayo i ya ka kendrum ka kenram hapo kajing trekam jong ka H&M Riboy district bakat hadu ka H&M central body ngai i bana kaliang ka jonga kumu presiden babat ya ka Molukung Circle haka mensim ka jonga ngai i ba
ngamla syu ban sya ya kini ki bana kaliang jong ka central body kayalam yang kum ki circle kum ki unit bat kat hadu jong ka Riboy district te na kaliang ka jonga kai ke bangadon ban kren bat ban pasat ya ka jengmut apedang hakane kapor ke ba kalong ba na kaliang ka jonga kum presiden rangkat bat ki member ki ba na kaliang ka jonga ngayalam barok si kata te ngin mi no nadu mentahi kasmi bangam dan su kajing idei hapdeng jong ka H&M nadu ka Molungkung circle kat hadu jong ka Riboy district te sibun ngidon ki kentin ban penpau rei namar ba kadon hi kijing sisya na kaliang ka jonga hakini ki snem ki beladep ngalabat ku MUJS jong ka Riboy district dan rei na kaliang jong ka central body kala disol no ya ka jing trekam jongi po ka Riboy district bat hadin jong kata ngila penlong ya ka meeting bat habangi penlong ya ka meeting ngila yo biang ya kinong ilam jong ka Riboy district nadu presiden kat hadu sekretari buat thamai dan rei ngi ipat ba hakine ki tangsis ngi benai hakine ki beladep hakajing penskam ya kinong ilam ki bathamai ngi iba mentapat laweng ya presiden jong ka Riboy district tedei na kata kadau banga na kaliang jonga kumu presiden jong ka Molungkung circle ngai iba kamdon kanong rim bangin yaine hakane kaseng H&M Riboy district hadu ka Molungkung circle kat hadu ba kita kinong ilam jong ka central body kile da kumne kumtai te dei na kata kadau na kaliang ka jonga kumu presiden jong ka Molungkung circle na ino no ya kane ka kam rengkat bat kajing ye baik lang na kaliang jong ki dekot bat ki member ki badan hapo jong ka circle kabahap hapo kadong ka thaji ka jong ni tanggine ki kentin ki bana kaliang ka jonga ngadan ben pau hagane ka puar ka banta na kaliang jonga ngakwa ban penpau syai hakane kapor pemanta ba ngadei kumu vice president jong ka H&M Riboy district bad hakju kapor ngadei presiden jong ka jersey circle te dak mensim ka basukia ngiwan hakane kapor ban pensyai ba na kaliang jonga bad jong ka circle ka ba ngadon hapo ka jingpej ka jingkmi jonga ngilai no ya kane kaseng H&M kadau jingi kalong ba nak itu ki bai ki video ki bala viral nak jingle jong presiden jong ba na post central body te ngasim ru ban pensyai sepangka kai ka ba nak liang jong central ko ong ba sabe seng omde babe ni le hi ni pan hi ya kata namar nak liang jong presiden barang ba wa yangi atli ki option bangin tap it miao ya kai ka jingle jong lene bingin sabe seng te kamsuk bangi ngin syabe na kaseng bangin syaweng na kaseng namar ngisim ba ke H&M kade kaseng jong pajba jong ri ba kajaj menreu om kade kaseng simet jong presiden barang ba jangi te dei na kata kadau kasim ngisim ya karai bangin ino igene kaseng namar ngiklem ik yau tau presiden ubala banle ike kum ka kam simet hanre ngi kren hangne bang penpau mata hangne bangi le gini bangi i no igine ka kam de namar bangi don kata kamsim bangin ik ngin chakri yakri ba kajaj menriu jong nyotram nyoskum